Na ka liang jong ka Balang ka jong U Blei Meghalaya Hapoh Assam Nongtrai, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit hapoh jong ka Assembly jong ka Balang ka jong U Blei Meghalaya Hapoh Assam sha ka jingïaseng Assembly kaba 117 kaban long ha ka Balang ka jong ngi hangne ha Nongtrai, kaban sdang naduh ka 7 haduh ka 9 tarik jong u bnai February 2025. Ki para bangeit kiba wan na poh Ri Khasi bad Jaiñtia, ka jingjngai jong ka shnong Nongtrai na Shillong shaduh Nongtrai ka dei 80 kilometer. Ki don ki kali, ki bus, ki sumo bad ki tourist kiba don hapoh Anjali stand, bad ka dor jong ki ka long 150 ka bus, 250 ka sumo, 300 ki tourist. Kine phi lah ban ïoh naduh ka sngi Thohdieng kaba phi ïoh ka ban wan sha kane ka jingïaseng. Na ka liang jong ka Balang ka jong ngi, ngi la pdiang sngewbha na ka bynta jong phi baroh. Bad kane ka surok kaban ïoh ban mih naduh Anjali shaduh Umshyrpi bad ter ter haduh ha Hynñiewmer, ka don ka lad sha ka liang Kamon. Bad nangta ter ter shaduh sha Mawreng, lad Mawreng, sha ka liang Kadiang, bad haduh ha Mawphlang ha ka liang Kamon, ter ter haduh ha Weiloi sha ka liang Kadiang, bad shaduh sha Mawsynram. Harum Mawsynram ka don kawei ka lad, kawei kaban leit sha Balat bad kawei pat kaban leit sha Hat Mawdon. Te ïaid na ka surok ban leit sha Hat Mawdon bad phin sa poi, shuwa ban poi ha Lawbah, ka don artylli ki lad, rung na ka liang Kadiang bad phin sa poi sha Nongtrai. Te nga ngeit ba U Trai un kyrkhu na ka bynta jong phi baroh ki para bangeit. Na ka liang jong ka Balang ngi la pynkhreh ïa baroh ki para bangeit kiban wan sha ka dei ka jingïaseng. Kum ka Balang wat la i bor i barit ngi la pynkhreh, hynrei ngi la pynkhreh naduh ka dohnud baroh na ka bynta jong phi ki para bangeit baroh kiban wan sha ka dei ka jingïaseng. U Trai un da kyrkhu na ka bynta jong phi. Nga la khot sngewbha ïa phi baroh ban wan sha ka dei ka jingïaseng, ngi la pynkhreh. Ka don kiba ong ba ka parking ha Nongtrai ka long kaba rit, te hynrei mynta ngin ym khuslai ka parking, ki don ki jaka ïa kaba lah ïa kaban pynïeng kali naduh ki delegates bad haduh ka sngi ka jong U Trai. Na ka bynta ki parking la pynkhreh na ka liang jong ka Balang bad kumjuh ruh na ka bynta ka shnong ruh ka la ïoh ïa kaban pynkhreh na ka bynta kine ki parking ha ka jingïatreilang na ka bynta ka jingpynbit pynbiang na ka bynta ka dei ka jingïaseng. Te to U Trai un kyrkhu bad un don ryngkat na ka bynta jong ngi kum ka Balang ha ka jingpynkhreh na ka bynta kane ka jingïaseng. Ngi duwai ruh ba U Blei un don ryngkat bad phi ki para bangeit baroh kiban wan sha ka dei ka jingïaseng. Ba kin ïoh ka jingkoit ka jingkhiah, kin poi suk poi saiñ ha kane ka shnong ka jong ngi, ba ngin ïoh ïa kaban ïashakri lang ïa U Trai naduh ka miet sngi Thohdieng ka 7 tarik haduh ka 9 tarik. Ba ngi ngeit skhem ba U Trai un kyrkhu ki khubor baroh kiba ngi ïoh ha ka dei ka jingïaseng ryngkat bad ka Balang bad kumjuh ka shnong Nongtrai hi baroh kawei. To U Trai un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.